Ki paidbah ka thaiñ Kynrut kiba la wan sha ka jingïalang jong ka seng Voice of the People Party kaba la long ha ka 6 tarik u Nailur 2023, ki la shah shkor nyngkong ïa ka jingkren bad ka jingpynshai jong u Bah Ardent Miller Basaiawmoit uba long u president jong ka seng. Ki paidbah ym tang ba ki wan ban ïa khublei, ban ïadoh, ban ïadait bad u Bah Ardent, hynrei ki la sngap bha ruh ïa ka jingkren ka jong u, khamtam eh ha kaba ïadei bad ka jingpynshai, ha kaba ïadei bad kumno ban jied ïa ki nongmihkhmat. U Bah Ardent kum u briew uba twip ban kren paidbah ryngkat bad ka jingpynkhie da artat artat, u la ai kiba bun ki jingkren ban pynshai ïa ki paidbah ha kaba ïadei bad ka jingjied ïa ki nongmihkhmat. Man briew kaba la sngewthuh ïa ka jinglong ka jingman, kiba la kot bor ban sngewthuh, ngi sngewthuh shai haei ngi ïeng mynta. Ngi ïeng hapdeng ka jingartatien, ngi ïeng hapdeng ka jingsyier mynsiem. Bad kumba ka long mynta, ka synshar ka tieng ka smit ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong ka jaitbynriew. Mano ba sngew shisha ba ngi dang biang, ba ka shngaiñ ïa ngi ba ngin shu hun kumba ngi long mynta? Nga ju pynkynmaw haba nga leit kylleng kylleng ïa kane ka jingkylli kaba nga kylli. Nga kylli ki samla kiba nga ïakynduh. Nga kylli ïa ki briew kiba nga ïakynduh ha kine ki sngi. Nga ong, nangno ka shnong jong phi ka sdang? Nangno ka shnong jong phi ka sdang? Don kiba ong ïa nga, balei Bah Ardent phi kylli ïa kata ka jingkylli? Da shisien pyrkhat sngewsuk ban jubab. Hynrei nga ong, hashwa ba phin jubab, phi dei ban ïoh shuwa ïa ka jingmut jong kata ka shnong kaba nga kylli. Ka mut aïu ka shnong haba nga kylli? Bad ynda phi la ïoh ïa kata ka jingmut, sa puson, sa jubab ïa kata ka jingkylli, nangno ka shnong jong phi ka sdang? Ka mut aïu haba ngi ong ka shnong? Ka shnong ka ïeng ïa ka jinglong trai. Ka shnong ka ïeng ïa ka jinglong trai. Ka shnong ka ïeng ïa ka jingshngaiñ. Ka shnong ka ïeng ïa ka jingshlur. Kata ka dei ka jingmut jong ka shnong. Haba nga kylli nangno ka shnong jong phi ka sdang, ngin hap ban pynshong nongrim na kata ka jingmut jong ka shnong. Haduh hangno ka mynsiem jong phi ka shngaiñ? Haduh hangno ka mynsiem jong phi ka sngew trai? Bad haduh hangno ka mynsiem jong phi ka shlur, ba phin ong kane ka dei ka ri ka jong nga? Mano ba ju tieng ha shnong la jong, don? Don ba ju tieng ha shnong la jong? Ngan shah beh nangtei, ngan phet masynrung ha shnong la jong, tur pha hangne, la poi shnong jong nga te. Dei ne ym dei ne? Namar ka dei ka shnong la jong. Nga sngew trai, nga shlur, nga shngaiñ. Ngi dang shngaiñ mynta ha ri la jong? Ngi dang sngew shlur mynta ha ri la jong? Te namar kata, lada ka shnong ka jong ngi, lada ka jingshngaiñ ka jong ngi ka long tang hangne hapoh Kynrut, ka jingshlur ka jong ngi ka long tang hangne, ka jingsngew trai ka jong ngi ka long tang, ngi la kut kum ka jaitbynriew. Dei ne ym dei ne? Phi leit ha them ïa u Mulong, phi nud mynta ban ong kane ka dei ka shnong jong nga? Da ïa hap ïa bha shana shah bom da ka siang khluit. Dei ne ym dei ne? Te kata kan ka dei kaba ngi donkam ban sngewthuh. Ka dei kata kaba ngi ruh ngi kwah ban ïakren ha kane ka por. Lada phi sngew ba ka dang shngaiñ, phi dang sngew trai, phi dang sngew shlur, o ïa ïaid katba mon, ngim kwah ban pynthut ïa ka jingïaid ka ïeng ka jong phi. Leh jied nongmihkhmat da u buaid, da uba tanglang ruh ym lei lei. Jied da uba shu wan ai khaw shisien 5 snem ruh ym lei lei. Jied shu wan ai kiad. Jied da uba shu wan ai sniang. Jied shu wan ai syiar ai blang. Ym lei lei, ym lei. Hynrei kam long shuh ba ngin ïaleh kumta. Dei namar kata ka daw kum ki riew rangbah kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ngi la shong, ngi la pyrkhat kaei kaba ngin leh ba lah ban wanrah pat sa shisien ka jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew. Ngi donkam ban don ïa ki riew rangbah kiba kut jingmut triang. U Ma Ïeit Huping u sniewbok, u don marwei haduh ka jingïap. U la ïoh paralok ïa nga, hynrei nga sah sa ma marwei. Da ïap Ma Ïeit Huping, ym don shuh ba kwah ban ïaid ha ka nongrim jong Ma Ïeit Huping. Kwah tang ban jop ha ka nam, ha ka sngi u Ma Ïeit Huping, da la jop. Shano ka nongrim ka jong u? Nga sngewthuh namar nga la ïaid syndah bad u Ma Ïeit Huping. Nga sngewsynei ba u Ma Ïeit Huping haduh ka sngi ka jingïap um ïoh ki nongsynran. Lait tang khyndiat snem ba nga don hapoh ka seng HSPDP. Hynrei nga sngewnguh ïa U Blei ba u ai ïa nga ki nongsynran mynta. Ngam long marwei. Nga la don kine ki nongsynran. U MLA jong ka Mawlai, u MLA jong ka North, u U MLA jong ka Mawryngkneng, u paidbah kylleng mynta u phai khmat sha ka Voice of the People. Nga ngeit namar kata ka daw ba ngin poi sha ka thong, ngin ym shu kut tang ban pyrta ha kine ki ïew nongkyndong lane ha ki jaka paidbah. Ngin ïoh ïa ka bor ba ngin shong hangtei ka jaka ba ngi dei ban shong, ban wanrah ka jingïada ïa u kup shiliang, u sem shiliang, ïa u baduk basuk, ban wanrah ïa ka jingmyntoi na bynta jong ki. Phi la jingmut dur, phi kiba la heh ka rta, phi kiba la rangbah ka rta, ba ka bai sumar mynta kan kot da ki lak ki lak tyngka. Phi ju phohsniew ba tang shu pang hap don lypa da ka lak tyngka. Phi ju mutdur ba kane ka pyrthei kan rem katne katne. Phi ju mutdur ba kin don ka jingtyrkhong um ha ka ri Khasi. Phi ju mutdur ba kane ka ri ka jong ngi kan long ka ri kaba U Blei u la kyrkhu, kan kylla long ka ri kaba jakhlia, kaba jaboh, kan shaba leit. Phi ju mutdur ba ka jaitbynriew Khasi kaba U Blei u la kyrkhu ïa ka khyndew ka shyiap, u la kyrkhu ïa ki jingthung ki jingtep, ïa kat kaba ngi leh ka man bha hangne. Kane ka jaka kaba U Blei u la kyrkhu, ka ri kaba itynnad, ka mariang ngi ïoh. Ki dieng ki siej, ki lum ki wah, ki kshaid ki krem ki kroh, ki jingbuh ki jingsat kaba U Blei u la buh na bynta jong ngi. Phi lah ban mutdur ba kan dei ka jylla kaba duk tam ha ka ri India? Ngi ju phohsniew ne em ïa kaba kum kane ka jinglong? Em. Namar balei? Ngim poi pyrkhat, ym don uba pynshai ïa ki paidbah. La shu ïeh ïa ki paidbah mynta la 50 tylli ki snem. Hynrei ngi sngew ban ainguh ba ha kane ka kynti kaba mynta ka la mih pyrthei ka Voice of the People Party. Ka jingseng ka jong ngi ïa ka Voice of the People Party ka dei ba ngin lah ban pynurlong ïa kata ka jingthrang ka jong u paidbah, ïa kata ka jingkylla kaba shisha. Ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka synshar ka khadar. Ban wanrah ïa kata ka jingkylla ha ka jingim briew ka jong ngi. Ban weng ïa kane ka tieng ka siej, ka smiej. Ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot. Ban pynïoh ha ki nongshong shnong ïa ka jingim kaba ïaryngkat para briew. Hynrei kumba long mynta, uba riewspah u la nang riewspah. Uba duk u la nang duk. La ï shyrkhei hapdeng kata ka jingïapher hapdeng uba duk uba riewspah. Uto uba ju trei kam kontrak um ïoh kam shuh mynta. Namar balei? La trei beit tang kito kiba don ha syndah jong kita ki minister ne ki MLA. Lane u MLA u la trei hi ïa ki kam ki jam, ki minister ki trei hi ïa ki kam ki jam. Ka don ka jingkyrduh kam, ym tang jong ki samla pule kiba wad kam wad jam, hynrei wat kine kiba la trei ki kam ruh kim ïoh kam shuh mynta. Dei namar kata ko ki paidbah ba ïeit, ngim lah khlem da pyrkhat ei ei kum ki riew rangbah kiba don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Dei tang kawei kaba ngi sngew skhem ka long, ngim pyrkhat da la ka jong ka jingstad ka jong ngi. Ngim pyrkhat da ka jinglah ka jong ngi. Ngi sngewkhia, ngi ïeit eh ïa ka jaitbynriew. Ngi pang met haba ngi peit ïa ka ri ka jong ngi. Ngi rai rangbah da ka jingshaniah ha U Blei, ngin phai mynta ban tei pat ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Kata ka jingshaniah ka jong ngi ha U Blei ka la pynlong ba kan wanrah kaei kaei kaba phylla ha kane ka election kaba la dep. O bun ki ong leit lah shano phi ban jop election khlem pisa. Kato ka party u Ardent kan ïa poi shano phi. Hynrei ar lai taïew shuwa ka election ba ïa wad prah ki paidbah kylleng kylleng. Wat sha Mawthadraishan ruh nga tip bun kiba wad prah. Da don prah tang leit thep vote, da ym don prah ym treh leit thep vote. Bun kiba pep. Balei? Namar ka don ka jingpynkhih kaba phylla. Ngi la jop saw ngut ki MLA. Ka jingjop ka jong ngi kam dei tang ba ngi shu jop saw ngut ki MLA. Hynrei ngi la jop saw bynta ha ka jingïaleh ka jong ngi. Ngi la jop pyrshah ïa ka bor pisa. Phi ïa tip kiba ïa peit mobile bha mynta mo, YouTube. Mano ba wan ban ïakhun pyrshah ïa u Bah Ardent hapoh Nongkrem? La wan u heh spah. Mo, uba phi la i u la kam trai ruh. Mo, ka jingkam trai to ngan ym pynkut, phi la ïa tip kaei ka jingkam trai jong u. Bad haba la kylli u ha ka por ba u leit ban thep kyrteng, u don jingkyrmen em ban jop? 200% ngan jop. Namar ki kheiñ ïa ka jingpynlut ka jong ki. Ki kheiñ ïa ka pisa kaba ki la theh. Ki la pynthikna ba dei ban jop. Hynrei kaei kaba jia? Ynda la dep ka election, u paidbah jong ka Nongkrem u la pyni ïa ka jingstad. U paidbah jong ka Mawryngkneng u la pyni ïa ka jingstad. U paidbah Mawlai, u paidbah jong ka North, ngi la jop ïa ka bor pisa. Kat haduh ba kine ki nongkyrshan jong kine ki kyrtong heh spah ki ong sale katai lei. Pisa ka shim, ka vote kam thep. Ong ki longkmie, ngim sngew ei ei namar Bah Ardent u la ong wat ju sngew bieit, phi ai pisa ong khublei shibun ka vote ha u Prah. Ka dei kata kaba pynlong ïa ki paidbah ba ki la sngewthuh. Namar balei baroh shi katta ngi jied election ba ngi sngewbieit. Lane ba sngewbieit ba dei u para shnong, ba dei u para bangeit, ba dei u paralok, ba dei u bahaïing. Ngim pyrkhat jngai nangta, tang kata ngi pyrkhat. Ka jingpyrkhat ka jong ngi ka long tang da ka jingsngewieit bad da ka jingsngewbieit. Dei namar kata ka daw kine ki kyrtong ruh ki nang bha. Ki don ka buit kumno ban ïoh ban tuh ïa ka jingsngewieit kaba don ha ka dohnud u paidbah. Kumno ba ngan ïoh ïa kato ka mynsiem sngewbieit ba ngan teh mraw ïa kato ka jingsngewbieit jong u paidbah. Namar ngan ïalehkai tang da ka jingsngew jong u paidbah. Dei namar kata ka daw ki tip. O ba ngi don kata ka jingsngew, ngi sngewieit, ngi sngew burom ïa kito kiba ju wan shongkai ïing ïap briew, kiba wan shong shngaiñ, ngi sngewtynnat, ngi sngewieit, ngi sngew burom. O ngi da kynmaw dngong haba ki wan. O ngi da ai ja ai doh ïa ki, kim dei ban mih thylli haba ki wan sha ïing ba ïap briew, namar ba ngi sngewieit, ngi sngew burom palat ïa ki. Lada wan lei ki riew kiba kham paw khmat, kiba kham don nam, o ngi dei ban ai khublei kyrpang ïa ki ha ka por ba don service. Mo ha por ba sei ïa ka met ïap na ïing, haba don ka service, don ka jingkren na ïing, o dei ban kynmaw, bym dei ban klet ban ai khublei. Teng teng na pdeng ba ïam sngewsih ruh dang pynkynmaw dang nang te. Mano ban kren shibit na ïing sa kynmaw ban ai khublei ïa uto ma, ai khublei ïa uto bapli la wan. Kum kata ka don. Namar balei ka sngew, kata ka jingsngewieit ïa kita kiba wan shongkai, ka jingsngewbieit ïa nga, nga klet ban ai khublei. O tang ba leit shongkai ïa briew ruh, kata la trei ka jingsngew. Kine kiba leh election, dei tang ba ki wan shongkai. Ki da pyni shuh shuh ïa kata ka jingsngew lem ka jong ki, wan buh ruh khaw shi paket. Ka shini 10 kilo, u biskit shi synduk ar synduk, la thikna kato ka ïing da dei election ka la dei ka jong nga. Namar balei da la dei ka por election, la shongkai para longkmie lane para majan, ïa leh noh kumno ei mynta, ïa pyrkhat ïa jied noh mihkhmat, ne nga te im la lait shuh ei, hap jied noh uto ei. Por ïap mi ei la wan ai bad khaw bad shini bad biskit bad ei te ei, la sngewbieit ei. La kut, ngi la shah teh mraw. Dei namar kata ka daw, lai saw bnai san bnai shuwa ka election, o ba ïa beh ïa briew ki kyrtong te. I ban ïa tyngkhuh para kyrtong ha ïing ïap briew ruh. Teng teng ka met ym pat poi ha ïing ne kyrtong la poi shong shngaiñ. Don ki khep ri mat ka met dang syaid ne la poi shong shngaiñ. Lai saw bnai shuwa ka election. Te namar kata ka daw ngi shu shah pynkynting kita ki rukom pyrkhat ka jong ngi ban jied na mihkhmat da kata ka jingsngewbieit bad da ka jingsngewieit. Te namar kata ka daw ngi ong ïa ki paidbah wat ju sngewbieit. Balei sngewbieit? Hana ngi sngewpap ei dam thep ïa uto ban ai pisa te ei. Sngewpap. Kaba shim pisa la dei lypa ka pap. Sngewpap lei. Nga ong lada kito kiba shim pisa, hadien ba ki la shim pisa, lada ki kyrshan ïa uto ba ai pisa, ki la pynskhem ïa ka pap. Hynrei lada ki shim pisa kim kyrshan, ki la lait ïa lade na kata ka pap. Mynta nga ai pisa shu buh ïa uno uno u samla hangne shnong. Ong wan ne, shim kane 50,000, khie leit bom ïa utai. U shim ka 50,000, u thep ha pra u leit. Da la poi hajan ni shu bom eh u briew khlem daw te kata ka mynsiem i tip lem kam shah. U ïaid noh sha kawei ka lynti u la lait na ka pap bom briew. Hynrei lada u bom ba u ïoh pisa la ngat ha ka pap bom briew. Dei ne ym dei ne? Namar kata daw ngi dei ban sngewthuh. Tang ba tang kawei nga ong wat ju leit pan pisa. Wat ju leit pan pisa por election. Wat ju leit pan hi, hynrei haba ai khlem pan ong khublei shibun. La biang. Ka vote nga tip ma nga namar balei kane ka vote ka jong phi to kynmaw to tip ka dei kaba don bor. Ka dei kaba kordor haduh katta katta. Te namar kata ka daw ngi dei ban kynmaw ba ngim dei ban leit pan pisa ha ka por election. Ïa kito kiba pan te ngam nud ban ong ei. Na ïa kito kiba shu wan ai hi khlem pan ong khublei shibun kynmaw ka vote. Ngan thep sha u lane ka briew kaba nga la da pynshong nongrim lane ka party kaba biang. Lada ngi la nang ban pyrkhat kumta ngin sa sngewthuh ïa ka dor. Kane ka vote ka jong phi shisien 5 snem kaba ngi shongshit. O ngi tamasa ngi kmen la dei ka por ïoh kiad ei por pisa bai dawai bai kot bai sla ïoh beit mynta ki por. Lada ngi bakla hangta. Kynmaw. Lada phi jied ïa u briew ba phi ai pisa. Kam dei ka jingjied, ka dei ka jingshah thied. Haba la shah thied ngi jem daw. Ngi jem rngiew. Kynmaw ngim dei ban klet, ngi dei ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei. Ngi ïapher na u mrad. Namar balei U Blei u la thaw kordor ïa ngi. Bad ka kyrdan kaba u buh ïa ngi ki briew ka dei tang hapoh khyndiat na U Blei. Na kata daw u ai ka bor ïa ngi ba ngin synshar, ngin pynïaid ïa kine baroh ki kti ki kam kiba U Blei u la thaw, u la buh beit buh ryntih ha ka sla pyrthei.